Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. U President jong ka VPP, u Bah Ardent M Basaiawmoit, u la maham ba ka VPP kan leh da kaba tyngeh lada ka lap ïa ki sabut ba ki rangbah shnong kiba ïajan bad ki MLA ha Ri Lum Jaintia ki byrngem byrsiet ïa ki nongshong shnong ha kane ka election Lok Sabha, kaba ka jingthep vote kan long ha ka sngi Thohdieng mynta ka taïew. U Bah Ardent u la byrthen ha ka jingïalang ïalap election na ka bynta u kyrtong jong ka VPP, u Dr Ricky A J Syngkon, ha Ïawthymme, Ladthadlaboh, Jowai, ha ka sngi nyngkong mynta ka taïew. U President jong ka VPP u la ong, ngin ym ailad shuh ïa ki jingpyni bor jong ki nongsynshar shnong ha ki shnong ki thaw kiba pyrshang ban byrngem ïa u paidbah, bad lada don mano mano ba pynthut, u paidbah u don ka hok ban ujor. Ngin ym ailad shuh ïa kato ka jingpyni bor jong ki nongsynshar shnong ha ki shnong ki thaw kiba pyrshang ban byrngem ïa u paidbah. Ko ki paidbah, kane ka dei ka bor ka jong phi. O, don ki shnong ba Bah Ardent u prah u khlaiñ bha shane, tang ba ki paidbah kim nud ban pynpaw than ba ki tieng. O, ki nongïalam shnong shane ki dei u MLA, ki shu rule beit hana, ngam tip ka mut ïa u te shu rule beit. Rule beit em, kynmaw. Kane ka dei ka hok ka jong phi. Lada don mano mano ba pynthut, phi don ka hok ban ujor. Ngin pyni mynta ba ngin ym ailad. Bad lyngba kane ka rynsan nga kwah ban maham ïa kiba kum kita ki nongïalam shnong. Nangne shakhmat phin lehkai ban pyni bor ïa ka hok bad ban tuh jubor ïa ka hok ïa u paidbah. Ka Voice of the People Party kan ym ailad da lei lei ruh. Ngan ai ïa ka bor ïa u paidbah sa shisien kan im ha kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong nga. Tip don ki rangbah shnong kiba pyndonkam bakla ïa ka bor, wat ban maham ïa ki paidbah ba kin ym leit sha ki jingïalang. Lada phi leit ngin pynduh noh ïa kato ka job card ruh, don kum kita. Tang ba lada ngi ïoh sakhi ma ngi, lada ngi wan phai ma ngi ha ka bor, wat ong ba ngi leh beiñ. Katkum ki kam ba phi leh ngin hap ban tyrwit tyngeh. Namar ngin ïa ka bor kita. Bad ngi la sdang ban nang ïoh jingtip mynta. Ngi la sdang ban nang ïoh jingtip haba ngi la ïaid lynti ba shane. Ba pyrshang u paidbah jong ngi teng teng um ïoh ban pyndonkam laitluid ïa ka bor. Ka Voice of the People Party ngin ïeh ha phi. Lada phi kyrshan ne ym kyrshan ngi shu hikai ïa phi. Ngim lah ban wan da la dep election, lada duna ka vote ngin wan ïeng te khmat ban rung shane sha ïew thymmai noh. Katto ngi la hikai ba khlem ïa thep ma phi. Ngim lah ban leh kumta. Ngim lah ban leh kumta. Ka shong ha phi te ban rai, hynrei ngi shu hikai, ngi shu pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat, ngi shu hikai ïa ki paidbah namar ngi kwah ba ki paidbah kin long kiba stad. Ngi kwah ïa ki paidbah ba kin long kiba shemphang, kiba sian, kiba nang ban bishar ïa kita ki suri kut snieh langbrot. U paidbah um dei shuh ban shah pynthame ha kito kiba wan kren da ki ktien jali jong um tang ban jop election, o ban kdup ïeit. Te shu kdup u MLA khlem klet shuh te. Ma, ban kdup ïeit, ban kren ïeit, em. Paidbah u dei ban bishar, u dei ban stad. Namar kynmaw, u suri lada u kwah ban rung ha ka kynhun jong ki langbrot, un ym wan kum u suri. Un wan kum i langbrot. Lada une u nong langbrot um ïohi ba dei u suri, kito ki langbrot jong u kin khlem lut baroh shilur. Namar ka donkam, lada ngi la kloi ban kdup ïa u suri kut snieh langbrot, nga ju ong, ka bha ba kdup u suri sngewdon. Dang ïoh nam pynban ba shlur te phi. Ban ïoh ban kdup kat ïa u suri ruh. Namar kata ka daw ngi i mynta jia ïa u pdeng ka seng NPP bad ka seng BJP. Ka BJP kam pynïeng candidate namar kam kyrshan ïa ka NPP. Mynta NPP ki sdang ban ong em, ngim dei ka BJP. Kumno phin ong phim dei ka BJP? Haba ka BJP ka ong em kyrshan. Kawei pa kawei ka vote kaba phi vote ïa ka NPP ka dei ka vote ïa u Narendra Modi. Kata kam dei ba kren u Bah Ardent, kren u Conrad Sangma, ko ki paidbah. Haba kumta phin dang thok ïa u paidbah. Namar kata ka daw to ngin long ki paidbah kiba stad ban kynmaw. Ngi donkam ruh ïa une u nongïalam u jong ngi uba leh ban ïatai tyngeh ryngkat bad ka party ka jong ngi shapoh Parliament na ka bynta ka jingpyntreikam ka sorkar India ïa kata ka CAA. Balei ki pyrshang ban pynthame ka MDA, ka ong em ba ka CAA kan ym treikam hapoh Meghalaya. O, peit ïa phi liat hangta ko ki paidbah. Kumno phin ong ba ka CAA kam treikam ha Meghalaya? Kaei kane ka CAA? Ka CAA ka dei kata ka Citizenship Amendment Act, ka jingpynkylla ïa ka aiñ ban long trai shnong ha ri India. Balei donkam ban pynkylla ïa kata ka aiñ ban long trai shnong ha ri India? Balei? Namar ban pynlong trai shnong ïa ki nong Bangladesh, ki nong Pakistan, ki nong Afghanistan, kiba la phet sha India. Haduh katno kita ki don? Ki don tang 10,000 ngut, ki don tang 50,000, em. Kine nga ong ïa phi, katkum ka jingbatai jong u Abul Barkat, u professor jong ka Dhaka University ha kata ka Economics Department, u ong ba katkum kata ka study lane ka jinglum jingtip, la lap ba la don haduh 11.3 million ki nong Bangladesh kiba la phet sha India. Kaba mut 113 lak ki la don ha India. Ka sorkar Assam ka ong ngin pyntreikam pura ïa kata ka aiñ, ka mut ngin pynlong trai shnong ïa ki nong Bangladesh kiba don ha Assam. Katno kita ki don? Ki lah ban don 20, 25, 30 lak. Ngi don tang katno? Tang 14, 15 lak kum ka jaitbynriew. Te lada ka long kumba ngi ïohsngew ba uta u Himanta u ong ba ngi lah ban buh lehse ïa kita sha ki jaka khappud shano ka lawei jong ka jaitbynriew. Namar kata ka daw ko ki paidbah, ka um ïa ngi mynta hi ka la poi ryndang. Wat ap ba kan poi ka por ba ïoh ngi hap ban ring mynsiem bad lyer bad um. La ring mynsiem bad lyer bad um, ka la kut. Namar kata ka mih ka jingmih jong ka Voice of the People Party. Nga ngeit ka dei ka jubab kaba U Blei u jubab ïa ka jingduwai jong kiba bun, kiba trad bor, ki bym don bor, kiba rit mynsiem, kiba khuslai, kiba sahnud ïa ka lawei, ki khun ki kti ki ksiew. Haba U Blei u la jubab, u la sei ïa kane ka party. To ngin ïa ïaid da ba ngi shaniah ha U Blei nangne shakhmat. Hapdeng u slap, ki nongshong ïew, ki nongwan ïew hangne ha Pathliat, ki la pyrta phra, ka long ka jingsah jingkynmaw. Ha u phra! Ha u phra! Sngewbha motion man, hai sngewbha.